Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Ki khynnah kiba hynñiew snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Hadien ka jingleit buh jingujor jong ki dkhot ka seng KSU Nongpoh Circle ha khmat ki bor pynïaid district ha Ri Bhoi, halor ka jingdon ki nongdie kot skul kiba die palat ïa ka dor kaba la buh lane ka maximum retail price ha kawei ka ïew ha Nongpoh ha Ïew Mawlong. Ki bor pynïaid district ka Ri Bhoi lyngba ki pulit ka Nongpoh Police Station mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi Ïew Mawlong ha Nongpoh, kynsan kynsan ki la leit ban jurip sha katei ka ïew bad la lap ruh ba ki nongdie kot skul ha Ïew Mawlong Nongpoh ki la die palat ïa ka dor kaba la buh. Hynrei ha katei ka jingleit jurip, ki trai dukan ki la pynphai nia ïa ki bor pulit da kaba pyni ruh ïa ka cash memo kaba ki la thied kot na Shillong ba kim shym la ïoh nong, namar ki hap ban thied beit thik da ka MRP kaba la shon ha ka kot, bad haba wan shong ïew ki la die tam noh 10 tyngka ïa ka dor kaba la shon. Hynrei ka jingujor kaba la ïoh da ki dkhot ka seng KSU Nongpoh Circle na ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, ki la leit thied kot na kitei ki dukan, bad kitei ki dukan ki la die tam haduh 15 bad 20 tyngka kawei ka kot, da kaba ong ba ki hap ban siew ïa ka bai kali bad ka bai daju. Ki bor pulit ha katei ka jingleit jurip ki la maham ba kim dei ban die palat ïa ka dor kaba la shon ha ka kot pule. Ha katei ka sngi, ïa kitei ki pulit la synran lang da ki dkhot ka seng KSU Nongpoh Circle. Peit sha ngi thied kot. Percentage ruh ngim ïoh sha ngi ïoh, ngi ïoh print price hangto. Te ngim dum bam ita 10 tyngka, te peit bai kali jong ngi shu duh 10 wan. Print price hangto sha ngi ïoh. Ngim ïoh commission, tang 5% ruh ngim ïoh. Book of copy, no? Kane ka maths. Ka maths class 8 katu, 30 tyngka. Peit sha. Ai, kita kurim. Ai, kita kurim. Peit sha. 30. Tang percentage ruh ngim ïoh. Katu bill katu ka don sha phi. Sa ano? Maklan. Mano ban siew, mynta ngi thied kot ngim ïoh commission, ki kot mynta ym don stock. Ka long mynta ba ngi ki bai nongtrei siew da ei, bai dukan ruh ki wai siew da ei. Na kata ym dei ba bam bun, 5 10 tyngka, kata dei 82 tyngka ruh ngi thied 30. Ym dei ba ngi bam be-aiñ 10 20 tyngka. Da ngi la leh be-aiñ sha ngi bam da ki 20 30 te dei hok se. Bukan nana, cit. Long. Ngi te ïa thied beit, lupin ka, nuna cita beit. Na ïa u, nana, na po Synod, nangta na po Meghalaya, Jolly.